Kajing terang bandon no la kajong ka Iingmane ka babaha bar ka balait na kala air slap kala pelong ki khat santali ki long Iing ki Nongrep na ka shnong Hasohlwai nong thliu ban Kynshew kendiap ban no senyang med ban sim tar hadu bakanda yo ban peniang ye kate ka Iing kentang ka bahe ka bala ai kerteng ka Iingmane ka Maria Nongrep ki Kristan Hasohlwai parish marbisu Pasti lang barang mata, pasti lang barang. Maka kuan di ini akan sepuluh ini. Yakate ka Iingmane ka bathamai lawan ban kerkhu kerdo but play the Reverend Dr. Father Henry Manar ubade visiting professor ka Orient Theological College Shillong ringkar ka Jedon lang Father Genesimus Nongneng rector ka St. John Study House Shillong barkumjuru parish priest ka parish ukres jingshai marbisu ki sister ki catechist ki rangba balang bar ki pai reunge jang ka parish barkumjuru ki temen basan jang ka balang presbyterian ki bawan ban sakhilang shwa jang ka ne Father Henry Manar habakran hakamas bukhoj uloang ba ki pai reunge ka Hasohlwai kilale ek babhatam da ka jingtre shitam bar ka jingle asbun hado bakinda la ban peniang ye kate ka Iing kentang kilong di bitna ba masakan mau bring salam tabaro prabange iban da ki perkhat ban thawi mane ka thawi mane ke belong hi da ka kristam nuka musyap da ba ayu yu belai ma de belai ba ai la talinti de mu la se ba pasiao ba de betang jika mane belai bekerpang bar kajing mani belai kajing mani belai kerpang kapat kami ban kutang ayu mani kedai ban wanra ini pat sila Iing asam jadi kajing mani jongi ayah siang thau kedai ban pedong letak Iing asam juni kajika mani belai bakum ta ka pelai mentan siok siok lu khamtam gospel bo Jesu le lamu da kamaria Joseph church temple rehin pat kira biang sila Iing teh ni beta la badong pedong jimut pada beta jongi meta kastan bang pusan di tim jong belai Beliau sultan hab lebahan hab terwah lagi terwah bopha. Berketu kat pada syushu ke angpan bah hakapor bobiang. Beliau nebang sultan syushu yang terwah jong kibriu lapop nak tahu bakawan rat itu ki tiar itu ki merat yang terwah ki menong syu pokok bakia ni ke belas itu dan ni ki pang bakreu di umra dak ke pagi terwah bopla hak bana do besar kesni syadu besar kesni anu yang terwah berboa ba kinong bata jong ketinu belai ka ong ya kani jing terwah bopla keding terwah ka boleh hi hak pang biang un pa jong kun pertai padu kun jong upan bo terwah keding terwah ka bisen terwah la biang turana dong sidang tang terwah jong tenung ba impet thma ya tang terwah ka ban khat ta ka mas khu keding terwah kejing kenyang thma ka bangidon hak ni kejilan yang mentah ka mas khu Karkum kejatu urang ba balang uba dromelin saukmi kite ki khasantali ki long Iing kila ailut kar ka bakidan la ka long hanado ka bor pisa hado ka bor met da ka jing thrang ban yono e ka Iingmane ka bakham scam bar khamba shoban po sikane ka jing sedang ye kane ka ban sina ye kane ka Iingmane te ka jing don jong ki pai kristan khamtam ha kane ka balang sinong jingi klalong nadu sunam khat khandai spa phronriu ka jing sedang ya kane ka khamsam ka jing sedang ya kane ka jing don jong ki pai kristan ne hapo kane ka balang sinong bat hadin ka tapat kumba hadin si posnem kane khat wisnem iye te ki sala ban sina ya ka wi ka Iingmane ka barim ka balong tang kumba shu ker ba shu tap dakatin bat hadin ka tapat ngi ka balang sinong le perkhat bat kane ka Iingmane ka barim kam iya hap shu bat kam i naka prian slap kela adon kita ke jingjau slap tinggal perkhat mai bat kumno ban sina ya kane ke Iingmane kane ke Iing khui ki kentang te ya kane ke Iing ke jing sedang ke jungi ya kane ke Iingmane te kam semlong de ki bun snem te kalong kumba snem ye house nem haka ubanai banengkong jung arja khat khandai tinggal perkhat da ka balang hiber ko we ban kumno ngila persyang ban lum senyang bat banno senyang khamtam ban pelang ya pisah khnang ba ban yo ban sina na ka banta ka ni ke Iingmane bat kumta ke layaj digi lai banai sau banai te hau arjar khat khandai hi haka ubanai ubasau april ke bumut arjar khat khandai tingla sedang bante ke ni ke Iingmane bat ha ka jing mut bat bangin te ke ni ke Iingmane ngim sem la mudur ba ngin la ban pendep ke ni ke Iingmane bat hoj bat ngila kermen skemro bangin la ban pendep ikan ngemiye Iingmane bat ha ka ba nengkong la persyang ban
Sina tang upaya bakatin bat kumta terter kilaya kikam bat hadin bat ba kene kejing kerku mat kene kejing kerku kejing ublei bat hadu kene ka thong lala ban pendep ya kene kejing khu jing kentang de lang ba kejing no senyang jong kene para banget jingi khamtam na kene ka balang sinong bat kejing im jong ki para banget ya kene ka balang sinong semdon ro na barok kharsan ligi ying semdon ki ba tre kam sarkal ki ba hikai skor bat don teng iwe ilang kemi ba hikai skor ti barok kilong Nongrep bat kene kalong be da kabor met bat mensim bat ngelano senyang kene ying khui kentang bante kene ying bat de lang ba kabor kejing tre stom jongi de lang ba ku umsep ka ba mangi ngila rep dagi juhur bat kumta terter ngila pelang dagi keja ka bela kinong bat ngila ban pendep ya kene ying khui kentang kumba kalong mentah hadu kene bat kum juru ngai khublei ru na ka banta ki para banget jingi khamtam nagi we bat ki dong bat nagi para marjan geladon kata kijing no senyang kendiat kensoj bat khamtam rung ai khublei kerpang na ka bantau phanar jingi para pris ki bala no senyang bat geladon bentalang ban pendep khamtam ya kani ke ying khu ki tang ke bedei bat ke buram ke bakrau ru ke lecha ublei terkenrat nong budong tau ublari lu sumar bat ngelala ban pendep ya kani ke ying khu ki kentang bat kumba sumaj phang kendiat ru bat ke ke ba mangi ni ainam ha ka maria thei septi hangne ka bangila tho ka Iingmane ka maria ka ngerap ke Kristan bat ka jingmur ke jungi bat hoj ngelai pusan da ke ka ba mangi ngin ainam ya kani ka Iingmane nadu ba ngalong rang ba balang ti ka jinglong rang ba balang jonga ha kani ka balang sinong lalong kumba khat we snem ye ti habang la pelong jing seng lanengi pelong ginu ki meeting bat haba khamtam hakpor ka ba mangi duai rosari i pen lejing mut bat ngi duai ka mersti ba kan yarap na ka banta jingi we ti habangi phai ka maria ba ka maria ka sya ka yarap na ka banta jingi we bat onda mangi ngila phai ka maria ngis kem be ki para banget jingi ki don kata ka bos ngutu bat ki wan si Iingmane ban aingu ban aidem ublei bat ban yakren ki jing kam ke bedei ha ka balang bat deina kata kadau ngila phai khamat bat ngila IT ha ka maria kan ngerap ke Kristan na ka banta kan ki Iingmane ba kan long maka kan ngesaj na ka banta jingi ki khun Kristan khamtam ha kan ka balang sinong Hasohlwai ha ka por ba mangingi pelang ye kan ki Iingmane te kala long kumba sistem steng ye te nadu bangi sedang te nadu kata ka steng snem ka balanyo hadu banapoi usnam arjar khandai te ka pisa kadang long tang melumala te ka jing pelang pisa ke jengi bat bagi pai Kristan ki balano senyang rat ba ya kan ki Iingmane kalong nadu benai basau masan sedang ye kan ki Iingmane nadu benai basau arjar khandai ka jingno senyang rat ba jengi ki para bagnya jengi habangila sedang ni ki Iingmane haba ngila sedang bat hadin bangila sedang bat hakapor bangilut pisa ngila lumbiang kajingelang hapor bangilut pisa ngila lumbiang kajingelang bat kumta ngila penbait biang banno senjang bat kumta ki pai Kristan habak le ye kan ki jing sedang bat ki jing treikam ki jingi ka bangi sengin ki Iingmane bat ki ye kita ki jing duna bat kila no senjang na kapor syakapor kat habalut ka pisa ngila pelong ka jingelang bat kumta kila no senjang biang bat nginang la ban nya chakmat bat nadu benai basau bat hadu mentakan ke ar nadu benai basau arjar khandai bat hadu kan ke tarik ke bamenta ke bamut ngimsiam la sange bat ngilayat better kumbakalong hadu mendalong kan ke yingkhu ki kentang Hakajakran pat beruk Father Richard Majau uloang bagite ki pat rungej kimdai setia ki nong tre sarkar lani ki officer hinde ki deitang ki Nongrep ki badan kemensim ke baspun nalor kata uloang ru bagate kemensim yeteli ber kemensim sbun jongki kan yaisa aperto junam haki khon ki ksi jongki war haki pateng ki bansawan ru Koi na ki jing ang not jong ki prabangai ngalap kade kata berbor bakindan yela ke jongka kindan yela ke jongka Iingmane kade ka jing sarong nam ta jongki badan yela ke jongka Iingmane play so ngasngo badong bahagi ni ki jaka jung sini haki banai liur lada kimdan ye ke Iingmane ke batikna kolong ke be bahan ngam ta juki banwan sipo Iingmane te ke jingdon juga Iingmane ke batikna haki ni kurkom ka koi kolong ke jing sarong nam ta juki ke baat par kolong ru haki banai liur baki banai telang kumne ki yo ban mani yu play hakurkom ke ba isam kun par kini ke koi ke jing ang juki bandan yela ke jongka Iingmane keleng ki jaka ngalap mata ki ang not bandan yela ka ela ke jongka Iingmane kidan ki Iingmane ki ba la khamrem
kidang gi mani ki barang susna tamai ti hendai ko ka bangi pen sngo ha ki parab ngai kalong ba ha ken di hakum ken di kapor hakum ken di kejok kalong ka be nam ta jungi banyo ya ki jingrap na silyang dure ko majulong ha ki por ki baladem tingi pen sngo ha ki parab ngai ba kalong ka kadehi da ka jing trai stam ke juki kadai halor jo ken di kanorem bagi sngo ba kide bandan ya la ka jong ka jing mani la jong bagi sngo ba wala da kide mangana tang kita ki bru ki badok kide mangana tang ki nongrep hendai ki sngo ba kadehi da ko umsep juki ke jing trai stam ke juki tinga sngo ba kini ki khasan yeng jong ni ka balang shong ni po so lwai ki basina ila ka jong ka yeng mane kadai ka jing trai stam jong ki na kaleng jungi kung ka paris ide jingrap i bisulong mulu mala kendian hendai ka jingrap ka bakrau bat ka jing pelang hi kadai hi naki naka nangni na po ka balang shong bat ku mangalong kini ki parabangi jungi hang ni po balang so lwai kimde ki officer kimde ki nong trai sarkar baro kide ki tangki nong rap hendai kila trai stam kila trai borba bat kila persang la ka bor kat balae banyo ya ke jirap bat hendai ka babon hi ta kadai hi ke jin trai stam juki kidang ki por ki baki trai balang ki trai de ka bormet bat kidang ki por pat baki de ka jingrep de ki jingri ke bamaki ki don ki pern kami kita baki ya sno lang ban ya ke jingrap na ka benta ka jisna ya ke ne ke yeng mani tinga so bonong ka khubor lengba ke ni ke jingja ka baja hang ni po solwai ke de ke ni ke wei lada mangi ki parabangai ngi kloi ben ngilong ki brio ki basbon ngasung bonong na ka benta kum ki ni kam ngin la barbar ban le ya ki ban sinai la ki jong ki yeng mani nang ta ban pelong ru ya ki le ya la ka jong ka balang ka biyang halai jong ki jat tinga sungu ak ni ko por bonong da sisa ki ni ki parabangai wala da ki tang ki dong rep hendai kila trestam kila tre hadu bahadu kata ban ngasung bonong balada maki ki bari tang ki dong rep ha kum ki kila bante yeng ni ke yeng mani ka bai tenat ngasung wang lada ki parabangai jungi ha keleng ka diocese ha keleng ka ni ka than ka jungi ha keleng ka ni ka si jantia jungi ngasung dong ngila bor bansna ya ka yela ki jong ki yeng mani na de ek ki yeng mani ki ba he ki ba khrau ki bai tenat adu kata ta hendai la kum ki yeng mani ki bai shongkut ki yeng mani ki bai ya habdur na ka benta ka jing mani blai tinga so ban ka khubor ka long ba ngidei ban persang berbor ban pen iya ka jing subun jungi hakum ki ni kam ban ngasung bonong blai pu the ya ka jing ru ha ki parabangai berkira gidang gijing smutrai ila ka jong ka balang gidang gijing smutrai ila ka jong ka yeng